Lukas lenong besipo ke dekat ke balai perusan ketien ke jong blay ke angkum ni. Tiha ke balai syai haba unsalit no. Ula say no artengka bat ula ai hau traying basah. Bat ula ong hau to sumar yau bat ke ei ru. Bamen perlu tam nga ondang lawan pai ngan siu pat yame. Ai khulai fi wei pui barok sahisian ene ka step blame kerkui fi blame na persle fi unang le ki kamba ki chim jong fi ban nga sungu plat ban yo ya kren biang bat fi hagani ka sngi ka bamenta nga dap shada ka jinkmen ya ka ba flash score hagani ki episode ki bela late no ban nga nget hagani ka sngi ru fin score biang ya gani ka tien ka jong blai na marka don biang ka kubor hangni ya ka ba ujisu ukren shangi kani ka parshi jong nong Samaria bobha kadai ka bjeleu do kata baru Jisu habu ai yagne ka thau ani yaki ki bari hagata ka por kem pala ban sngu thu andrei menta habangi puli ka ngi sngu thu lut nadong shadong balai ba ukren kumni balai bu ai yakne ka parshi bat upen depru yakne ka parshi daladehi bat deheng ta kwa ban ai ngo shisha ya phi ba phi snap de ka tin ka jong blai ban nga nget kat banginang ya puli ka tin ka jong blai ina yo jingger khulang hangni ka ong be ti ha ka bala shai haba unsa letno ti ha ka bala shai ha ka ba unsa letno ha ka ba uni unong Samaria unsa letno na ka ta ka yeng basa unsa i no yau ta ubriu ya ka ba ula sumar bat ni i hangni ba anda haba unsa letno namarula sa ashimiet bat udan hangta ban pet yau bat udan hangta ban sumari bat ula airu yau ni ubriu bamensau yau ni ubriu bla shaluti haka kti jong uni utra yeng basa kani ke dur am ka ba so tenat man perkat ba ujisul da bi thu rupai ka ei ka ba un salet ba dia ka ei ka ba ukular ru na ka banta jongi iwe pi iwe ni hang ni ba uni unong Samaria umdei uwe pat umdei unu pat re udei u Jesus Christ dei u Jesus balawan na beneng shakendo ba dei ma u ken u balawan ban sap ban span ya kata ke jingjing snam ge jongi ba dei ma u ken u bala sha jingem snam yala dehi ha ga ding phna ba dei ma u bala pen mi ya kata ko pniang ba dei ma u bala pen mi ru ya kata ka wan da ka baula sha khnyat da ka baula sha kerjau da ka baula sha terliat bat ya ka baula pen khia bat om tak atau la bu yang ngiru hagata ga kada ga jong u hau tau merat jong u da ka bau ong to ba ai ga da ga ding phna bu ya lam ngi shai sha ga ta ga yeng basa ko mangala kren menin ka yeng basa ka balong ru kata ga jaka jong ga jing shakri kata ga jaka ka ba basa yau tau brio ha ka ba kenjamen sim ka ba sumar ya ka men sim ka ba hikai ya ka men sim khnang ba unang yo khia khnang ba unang san khnang ba unang rangba ha kata ka yeng basa kani ka yeng basa ka ba trai am ka ga yeng basa ka ba basa ba kani yeng basa ka ga yeng em ka ba kita ki ba don ha kata ka yeng kisan ki rangba ha ka jinglong men sim ba ki shu sa biet ki ba ki shu sa dum hre kisan ba ki rangba kani ga jaka ya ka ba trai bu na ka menta uni ubrio Pernganget ubu ya piru haka jaka ka ba pipisan ubu ya piru haka jaka ka ba pilaban rangba haka ta jing im men sim ge jong pi ya ka ba finang la ban song thu ya ka ktien ya ka ba finang la ban dap ta ka ktien ba dom tang da ta ya ka ba finang la ban shakri u blai amdei ba chu shakri haka ta ka ba kin jado ban chu pendap yiki program niam program rukam hendrei ban shakri yu try how men sim ba haka jing shisha ba bagata ka jing trai ge jong pi ga long ge jing trai ka ba sei so bagi jing trai jo fi na long shisha kata ka jing trai ka ba utrai upet am usyam sungobha banganget utrai bu ye fi ha kata ka jaka bat hang ni uang ba ti ha ka bala shai ha ba un salet na ukran ba ha ba ula bu ye ubriu am ha kata ka jaka am ha kata ka yeng basa kan ma wi ka ni ka we kan ma wi ka ni o ngas mo bang plat ha ba nga perkhat ye ka tin ka jong ble kan ma wi ka ni ka we ba ujisu ulawan shwa shaga ni ka prthei bat ula dan lang bat ngi bat de heng ta ba ula pen khia ngi ula pen im ngi ula thau thmai ga ji im jongi bat ubo ngi ha ni ga yeng basa bat ulet no bat da shisha ujisu la let no ula kiu shabeneng bat hang ni wong
Tiha ka bala syai kamu ula don rang ba utau briu bapang kata kamit. Tiha ka bala syai ba unsalek no mar unsalek no ula sei no artengka ba ula ai hau tau trayeng basa ke kata ka artengka. Kastunat man pulih na ka CL version mo ka Bible jongi hi kane ka CL version ka ong ba ula sei artli ki sebai rupa ba ula ai yaki hau trayeng. Hangni ka ong bula sei arti sebai rupa mde artengka hoi artengka andri ka de arti sebai rupa. Fin kan mau gini kawai arti sebai rupa ka keren iki artli ki aka oh ka basong bang ba kan banengkong ka de ka ktien ka jong blai. But hagani ka ktien ka jong blai ai ngi ya gani ka ktien da umen sim ba ko oh nasubang perkat ya kata don gibriu ki ong kumno gani ka ktien ka jong blai ka de ka ktien ka jong blai. Kumno blai Nani kumno ba Moses utho ya ka creation nani kata ka jing pelong jong ka perthai hato Moses udan langse ha kata ka sngi hato Moses usakilang se ya kata ka sngi kumno ba Moses utho wat ya ka jing yap ka jong u bun ki bre ki ong dai ba utho Moses la shu ong ba tho Moses nga kwa ban ong ye phi nado ba sedang hado ka bakot kan mau bala tho du breu nre dai bala tho du breu nre bala persat do mensim u breu ulong tangkum ka printing machine bala shu print da ka bala na kata ke komputer. Tadi ko abang orang feel ada designer ke komputer, bagi komputer ke eye signal haka printer, bagi dia kata bagi printer ke print ya ke balak don lupa haka komputer. Kata kadai bau mensim bakoi udah ke komputer, bagi ni nong tho ke dia kata ke printer, balak command dau mensim bakoi, bat dia hang ta bagi nong tho ki print ya ke balak command dau mensim bakoi. Dan ki breu ki ong kata rukum no ba la tho ya kata ke jingja ba habau jisu udan marway haka ka riklau udan marway ushapan shoyo soitan mano bala ban saki kita gi aka baro ya kwa banong ifi usaki mdei mano ude umensim bakoi tadeng tau mensim bakoi ula dan nado banengkong ba umensim bakoi udan hado ka bakhado ba de umensim bakoi uba record yaki aka baro de umensim bakoi uba saki yaki aka baro de umensim bakoi uba print ba ai ya kata ka command haka printer haka ni kinong tho but Moses perkat fi utho wa ila ka jong jing yap ro kumba u jisu ula deb ya thu lo pa sa phang ka jing yap jong u Moses ro ula deb ya thu lo pa ya kata ka jing yap ka jong kum no ba kata ka jing yap jong kan long ba utho thik pa thik ka ba so bang bal ni ka tin jong blai ding ta wa ai artli kita ki sbai Tagi sebai rupa ka way na kata ka di kaktian ka jong blay. Barhaga ni kaktian ka jong blay ay artli ki aka bagata ka lang ay ngi ka testament ka barim baru ay ngi ro ka testament ka batmay. Setelah pelat haga ni kaktian ay testament barim testament ka batmay ka kran ya kita ki artli ki sebai. Ka kran chwenan kong kaktian haga kaktian ka don artli but saga way pat Sakata gawai ka sebai rupa abu ai udai umensim. Tadeng ta on habula kiu shabeneng upa yo mensim ba ko haga sngi Pentecost but ki yo ikaktin ki yo mensim but dehang ta haga ta ka ying basa nga kwa benong fi de mendana artli ki aka. Haga ying basa ka de mendan kaktin ka jong blay ba ka de mendan ri umensim ba ko jong blay. Lada kata ka ying basa ka ba pipi dan lada kam dan kini ki artli ki aka ka mut kam de jaka ka ba biang na kamanta jong fi. De yang ta kwa banong fi ka de ka sngi u blay ai kaktin dan kata ka jaka ka ba basa fi ka dan tang kaktin klemensim kam dan jingmut. Ni kata ka jaka ka ba pipi dan tang umensim re klem kaktin kata kam dan jingmut. Habdan lang baro ar kaktin ka bakran ni ka testament batmai ka testament ka berim ka bakran ru umensim bakhoi tadeng ta kwa banong fi kini ki RM ani ka basubang pelat wa hangi ya kini ki ar ki spairu pa ki bakordor do kata kaktin bat umensim tadeng ta kwa banong fi la fidan hakata ka yeng basa ka babasaya pi da kaktin praise the Lord ba udan ru umensim bakhoi yu ba pi mat ta umensim ukta ifi uta umensim upen kendo ifi uta umensim upen shitram ya pi ya ka ba fila ban shakri utroy ha umensim ba ka jing shisha ha ba ka dan kum ta broar praise the Lord fidan ka jaka ka badai hinre la da phimdan ha ka kum kata ngasngau ba pi haban perkat sa sisien ya kata ngako abanong fi pi haban perkat hata ka jaka ka bangang don hato ka dain em kata ka jaka ka ba utray bu tadai ta pi haban dan ka ktin ta ka jaka besar ka dem dan ka ktin ba ka dem dan ru ya umensim ba khoi ar kita kisbai rupa but lang ipet ishpang ni ka argis by rupa ro em lang ipuli no Matthias em ngi ihang ni ba
kata ka jingtrei ka ba shisngi ka jong ubriu ka long shis bai rupa. Ka jingtrei jong ubriu ka long shis bai rupa kwaan pulih ka ni ka por ni Matius ni ka lenong ka ba arpo ka ne ka dekat ka ba kendai ka ong. Tiha ba kilawan kita ki ba hamar ka ba khatwei ba je kila yo uwei mar shisuka lene shis bai rupa. Kamut aga tu ka por la pitrai kata ka dor jong kata ka jingtrai kalong shis bai rupa. Shis bai rupa kalong ka bainong jong kata ka jingtrai bor shisngi. Perken mau kene ka wei lada don ki ba ong kum ta ba. Ladang iken ka shisngi ka jong briu kalong syah jar senam baru belai. Lada de ar ki sbai rupa kamut kala de ar hajar senam. Ar hajar senam. Uai ar hajar senam ya kata ka poru. Ya ka ba o ngan sawan pat. Tading tala da fitpet ya kan ka por ka bangi imtam kala jandap ar hajar senam. Namar dangi ken nadu ka sngi ka ba ujisu kiu shbeneng. Kala jan hadu kata-kata. Bangi pet ya ka history la bangi ken ya kata ka jingken. Pinda pet ya ka jingkiu ka jong ujisu ka jingyap ka jo ka don kum ta senam arpu pra arpu kendai edi. Ka bomot i bandap ar hajar senam thik kan de ar hajar arpu pra arpu kendai. Kita senam. Tengah ngasu ken na khtien ka jong blai ngam tep kan long kum no hndra ngasu ai jingken ye pi. Namar utrai u im lai pulai senam la khayu jisu. Lang ipet ya ka history ka de haus senam nriu BC. Tadeng tam kala bandai nriu BC la khayu jisu. Taga bomot lai pulai senam siteng u im kala bandai ka de senam. Haga arpu pra arpu kendai arajar au pra arpu kendai gandap kata ka arhajar senam utrai wong be kan ka ngan ai pi kita ki artli kita ki sebai rupa mensim bat kata kektien bat o mensim bat kektien pat kum juru ai arhajar senam buongan sawan pat stenat berperkat kektien ke jong blai tehang ni kektien ke jong blai ka ong teh ka bala syai haba un selek no ula sei no ardengka ni ai gisbar rupa ba ula ai hau trying basa ba ula ong hau to sumariu kababel ka ong yata to sumariu ka umot kita ki syakri jong kata ka ying basa utra ula ong to basa tadeng ta upa ya kita ki nong syarai ban syarai ya ki mensim ban syarai ya ki lang berat ban syarai ya kita ki breu ki ba utrai ula penim kane kade ke jingkit kli pat jongki nong syarai. Kababel ka ong kata ladang ipuli na u Yones kalong bisi pau ka dekat ka bakat wei ka ngangalong unong ap lang berat ubah. Utaw nong ap lang berat ubah ai tino ilaga jingim na kabantaki lang berat. Henry utaw babela bat ubam lang unong ap lang berat ya ubah kita ki lang berat kim day ukmi ya usuri bauan Teu no ya kita kilang berat bat upet yap no. Teu ta usuri ukem nyat yaki bat upen sakma yaki. Uta ubabela upet yap te naba ulang ubabela bat sut nyau syapang kita kilang berat. Ngangalong tau nong ap lang berat ubah te nga itu ya laki jong bat la itu ya nga da laki jong. Kababel ka ong hang ni bapleng udan unong ap lang berat ubah shisha. Unong ap lang berat ubah bah, barudan ru unong ap lang berat ubah syu ap namar ba udai ubah syu bela. Lani bu uyo ya kata ka jing bela, bu uyo ya kata ka tulap. Tading ta fi hapet ya kan gawai. Hakini kisngi gidan shisha ki briu ka ba bleu la khat ya ki ban syakri, ban ai ya kata ka jing syarai ki lang berat. Reha gawai ka liang pat dan hi kita ki nong syarai. Lesi ki bi syarai namar ba ka de ka kam, ne ba ka de ka employment, ne ba ka de ba syu bela. Tading tang kalong ga mamado kata-kata lada pihap aga keti jong kinong bela. Bangangai saya kini kapor nga keren ya pi don ya kata ka jingkot ban syakri u blake yaro yu try. Rilada ka dei ka ba fishu snow bam dan jingtrai shu pi shim yang ni ka kam ongangan syakri u blake tambah kam dei ka jingkot ka dei namar ba pim dan kam kata ka dei ka employment kan ma ko don artli ka dei ka calling ka way ka dei ka career te lada ka dei ka calling praise Lord fin syakri si shai ki pat ba fin syakri si shai ya kita ki lang berat ya ka ba utrai la bu ha ki ti ki jong fi kata ka dei ka calling gadon ka ba ar pat ka dei ka career ya ka ba la shu ka dei tang ka kam ya ka ba fin pendap ka dei tang ka ta ka duty ya ka ba fin le lada ka long kum time kam ma plat
Aku abang ong fi kam ma pala. Ladang keren ni kata ki bon bagi dekat nak ketien ke jong blai. Tambah ka por kam sya ya kata. Ngan cuai ki dekat sapulih ma fi na pulih na Jeremiah kalau nong ke ba arfulai ke dekat ka banengkong terter. Fi na pulih na Ezekiel kalau nong ke ba lai pusau ke dekat ka banengkong terter. Pila ban pulih nang tu na Zakaria ro kan kalau nong ke ba khatwei ni dekat ke ba khat riu terter. Bat kadon ru la fi pulih sapulih ma pi nang to na Uzaya kalau nong basan put riu kini ka dekat ka ba khat wei ter pin yu i ya kita kinong syarai ki ba kumno kilong teding ta pin sapulih na kini ki dekat dal adap kini ka jingkren ke jonga sa sim ya ka Bible sapulih na kini ki dekat ada film pat yu obat baru sa pi play ke mobile jong fi sa stop tu sepet ya kini ki lenong kini ki dekat na kini ki kitab ya ka bangala pulih fi sapulih pangangai kalong jikir kui pi. Tading ta ba ong ipi mentan ba unong Samaria ubu yo ta ubriu ha kata ka ying basa bat tang kata ha onda habulet no u ai artli kita gisbai rupa bat ya ka baula ong ru yo ta unong ap hangta ban sumar yo ta ubriu tat onda unwan. Tagadi kata abang ipa ya ketin ke jong blengi i hang ni ba ujisu udah hukum ya uta unong syarai. Lani uta unong unong besar. Lani uta ubadong utrai jong kata yeng bahasa ya ka baun besar ya uta ubriu uba ujisu wan lam. Na puli bang sa istien ka ong tiya bala syai haba usalet no ula say no artengka lani kita gi ar ki sebai rupa ba ula ai hau trai yeng basa ba ula ong hau tu sumar ya Wang tu sumar ya kata gede hukum ka bau jisu ai ginong syarai ban sumar ya kita ki bau jisu wan lam ya ka bau jisu penim ba de ke ru ba men penlut tam nga onda ngawan pai ngan sa siu pat ya me ya kani ngan sakran la syai ke sngi ba nganget ba utran kerku ya pi ha kani ke sngi fi de ginong syarai ai fin syarai si sya ya kilang berat ki jong pi pelut ya ka por ka jong pi ba kilang berat namar kadai ka hukum ka bau jisu hukum ya pi ngini duai ka ni ka por ka meminta ngini duai try ni ka por nga aingu ya me ya ka ba me pensyai ya ka ni ka parsi unong Samaria ubabha me pensyai namar dei ma me konran unong Samaria ubabha haba melapen imingi melabu ru hata ka jaka ka babiang ko try ka jaka ko konran ban besai ya ka mensim ban besaru ya kata ko try ka jingim ka jongi ai ngo otra ma ai ngi ka ktien ba ma ai hangi ro ka konran yo mensim bara ka ktien ma ai artli ni ki testament ka barem ka bathmai ban ma ai ngi yo mensim ba khoi try ya ka bangila ko konran try ban yo ka ktien ban yo ro yo mensim bangin san da ka ktien syaga jing pen em patrai nga ai ngo em malabu ru yang i hakti jong kita ki nong syarai ki badai mamehi ko kunra try ka mem malawan lam banga duai nga kerku ni ki kon ki jong me menang ai bor ki ko tra bat iki nong syarai nga ka por nga duai utran ai bor ya pi bin syarai ya ka fin syakri tangkum utau unong syarai uba sulong tang unong bela henrei ba utrai ula khat ya pi balada kam dei ka jing khat ka ba pi i no na ka kam henrei nga duai ka ni ka sngi ya pi ki bala yo si syai ka jing khat tar shishat to pendon kam ya kata ka jing khat u blai on pen sle fi wat nom sedang no mensim man kot pat hakado ni ban syubut lem no ye wei pat ki bagi trai kumta habo blai la khat fi ban long nong syarai nga duai bo blai pen sle fi don ni ka ktin ka dagi jing sung tho ka ktin ye ka revelation na ka ni ka ktin ye ka ban yo ban besar ye ki pat ba ki jong fi u pat lang jong fi nga duai nga dagar khu hallelujah matrai nga sngo ni ka por badan shibun ko kan trai ki briu trai ho ki yap thangan ko trai namar ba kimbiang kinong syarai nga duai nga dekat khu kinong syarai bo blain pen sle fi utraun ai bor ya pi wa finom ya melen bar ka perthai henry fin long ken ki ba pledging mot hakata ka kam ba hakata ka jing khat ka bo blai wala khat fi nga duai nga kar khu ya pi kinong syarai berkum ju ya pi kita ki lang brot ki jong trai o nga da duai nga dekat khu ya pi ga de ka si finang kharoi finang man bha berkum ki lang brot finang pen kha shisha de ki lang brot ki ba pen khai ki lang brot ba finang kha ken hala ka sngi ba finang kharoi finang man bha
pinang say so u Jisu ang umta fin say so akan bagi so akan long ki bayai ne kedua nga kerku ya fi kan ne kesngi pinang long ki bri ki bayai ne out try but ki ba say so haga kam ga jong try kedua nga kerku fi ba ga jing sok ga jing keman ka jong Jisu ru kan long ka ba dap ka bislai haga ji im ga fi kan long ka kot ka kya fi pin kya haga men sim pin kya haga do pin kia haga jing mut perkat fin long ki bri ki bayat da ga jing pin slek ga jong try dan ka ege bala ban bat sho ya pin menta fin mare pinom sngo tat fin ya finom sngo like fin gi tap nyang gom ke pukni ong ka tien ga jong blay ba fin shakriu try tat hado ba unwan nga dua nga kerku ya pi haga kerteng u Jisu amen ba amen try nang kerku ya pi unang pin slek ya pi unang ai bor ya pi bat nganget haga ne ga sngi ini dua ru namar ba ka de ga sngi ka de ga face ka baning kong ya ka bangin tap iki vote ki jongi ngangai bo try un ai ka jing start if he un ai ka jing champang if he bangin ba ka ne ga election kan David da ka bor ka jong blay ni duai ba ka no ka bor bamman kan dale rantat ha ka kerteng ka jong Jisu bangangai ki eke barok ka de ha ka bor ka jong blay bar ka de ru ha ka jing penyat ka jong blay ha ka por ka jong blay ki eke barok kin long itnat ong ka tien ka jong blay ngangai utran ker khuivi pitap ki vote ki jong pi am da ka sngiru try un ai ka jing start ka jing champang un ai fi ka jing pensle oblay un ker khuivi ingat ini ka buram ka jong blay try ne ka por nga duai ko try un tani ki khun jamero ne ka por menta try bakin tap iki vote ki jong ki ko try oi malabo ingi kum kinong shong shnong hagane ka perthai ablay ba ngilong kinong shong shnong ru try jong ne ka ri ba try oi kum kinong shong shnong ngidong ka jingkit clear ban tap iki vote ki jongi ba try man ai ka jing start man ai ka jing champang ablay ya kinong tap baro ablay bang ada duai bang non ka jing suk bang non ka jing kemen bang don ko kunra try kata ka jing ya bet ka jing ya rinti ba try kinong tap vote ba baro ki officials ki badai ko try ban pet ko kunra ya ka ne ka election ba man ai ki ko try ka kot ka khia man ai ki ka jing nang ka jing start ka jing ka try bakin la ban try ko ra ka nom dan ka no ka jing thot ka jing wet ka nom dan ka no ka jing bakla ya piru utrai pun slap if you ai bor if bang ada duai ba ka ne ka election ha ba ka sedang do menta ka singi ne ka jing tap vote ngini i ya ka buram ka jong blay on da lakot panginget ko try la bukti ha me ba me de blay ba tip iki bro o me de me blay ba bu iki ayom me de blay ba bu iki singi ki por ba de me ko try ba pen kala ba de me ko kon rat try ba pen long ngadwai ngada kerku ha kerteng ka jong Jisu ya pi baro aga ne ka singi amen but amen try kerku ya pi nganget try unang pen slap if unang penan kam ya pi nam ta ka buram ju ku bless you amen